Te hangne paralok khyndiat ngan pyni ïa phi shaphang kumno ngi lah ban kamai ban ïoh pisa lyngba kane ka Daman Games. Hangne ngi lah ban ïohi ba hapoh jong kane ka Daman ki don bun jait ki game, ngi lah ban jied kano ka game kaba ngi kham sngewtynnat ba ngi kwah ban lehkai. Ïa kata kaba ngi ïoh jingmyntoi ïa kata hi ngi leh. Te hangne ngi lehkai khlem da don kano kano ka jingkwah rhah, da kaba ngi lehkai suki pa suki ngin ïoh ka jingmyntoi, da kaba ngi ïoh ban kamai pisa suki pa suki hangne hapoh jong ka Daman. Te hangne ngan pyni ïa phi shaphang kane ka Aviator kumno ngi lah ban kamai pisa hangne da kaba ngi invest ïa ka pisa ka jong ngi 5 tyngka lane kat kaba ngi kwah, nangta de ka pisa jong ngi kan multiple kat haba her katu ka plane hangto phi lah ban ïohi. Te tang kumne, khublei shibun, lada phi kwah ban join sngewbha ban leit sha ka description phin sa join lyngba da kaba phi chatting hapoh jong u Telegram, to Telegram link hangto nga la buh hapoh description, nangta phi lah ban kylli lane phi kwah ban join phi lah ban text ïa nga hangto.